kajingo bat ka jingero kolong yu tribe U Blei jongi ubla plengi ni kalat ba kum ka Jingiaseng Khynnah jong ka Balang U Blei Ecclesia Mawlai Shillong ngiyo yakni kalat bangin pynlong ni ka Jingiaseng online church service nam ta ki hep ki barit but inget scam kani kalong ka jingle phla ka jong Blei but inget scam ru ba kani ka program kalong ka Kyrkhu yangi bar ko lang ba khamta mi pi ki hep ki barit ki pe yakni ka program ha ki yeng ka jong pi but ka basdang jong ni ki Jingiaseng nyo pani rwai lang ka jingrai ka ba shispa ar phukundai na khot jingrai ban la kot kani ki jingrai mas ba ban khot ye Daniela dia mai bin wan chakmat ban pulina ka tin jong Blei ba win bu a ka jingdwai shakri Shrabangan duai ngan pulia na kaktian U Blei kapapila pansyam na kasyati upol u apostol syaki Hebrew kalenong kapakhatlai Kyrkhu kabahanryo. Bakumta da kajing sngewbha ngi ong utrai ulong unong yarap jonga ngan shep tiang ubreu onnya ayu yanga. Tanga apula na kaktian U Blei dengan pendam jing duai. Tradisi ngi aingo emak trai mak dan kap ngi trai sing tio ki balik nak Baroh khot trai bamela edai care ngi ne kene coronavirus trai ma aingo ngi trai ki Baroh ngi dan kam trai ngi aingo me kam tam trai mela ai ngi trai nak ban poi hane klamat menta trai kembangi long kumni trai but ngi aingo emak kumjo trai bamela ai ngi trai kene ke teknologi bamenta trai kene ke YouTube channel trai ba wat la kim la bandan haniro trai ken la ban pet na ka yeng la jong trai ken la ban shakri teng jome trai kap merang pet ya kene ka YouTube channel trai ngi dwai ro me trai men deng ka trai bat ka jing shakri jing ya trai Baroh trai to deng ka kumjo trai bat shakri jong me trai ban kran trai ya tin jome trai
to yarab I atrawe abin la atrawe ban kiktin jungki atrawe la atrawe ban rung atrawe men siam jing atrawe iwe pa iwe atrawe to dain kat rukum jo atrawe ka balang jing Baroh atrawe abin nang la atrawe ban nang kam kia atrawe haki iki Baroh atrawe to dain kat ru ban Baroh atrawe Khynnah atrawe abin la atrawe nang het nang san atrawe hakalinti ba khot jama atrawe bat atrawe ngi aingur ma atrawe iki Baroh atrawe ma ai hangi atrawe but to shimti ka por perang sa Baroh atrawe na bakini panting jingkmen pe jingkmen tu Blei Kyrkhu ya kitu jing pule na ktin jong Blei but kum juru ya ke jing dwai but hani ka por menta ngasoban khot pat ya I sana kita Kyrkhu ngor be in one ban ai ka special number ka jong I. I know I'm not wealthy and these clothes they're not new. I don't have much money, but Lord, I have you, and to me that's all that matters, though the world cannot see. Thank you, Lord, for your blessings on me. As the world looks upon me as I struggle along, they say I have nothing, but they are so wrong. In my heart I'm rejoicing, how I wish they could see. Thank you, Lord, for your blessings on me. There's a roof above me, have a good place to sleep. There's food on my table and shoes on my feet. You gave me your love, Lord, and a fine family. Thank you, Lord, for your blessings on me. Thank you, Lord, for your blessings on me. Thank you, Lord, for your blessings on me. There's a roof up above me. Nakabenta kaburam jong U Blei, amen. Hakani ka por nginyo sngono ya ka jing hikai na ktin jong Blei but ngakwa ban puli phi ki hep ki be yeng nakani ka kitab proverb ka balai ka khot ka basan bar ban riu bo ki tin ki bong kumne tung shanya how try la ka download Baroh but what shanya hala ka jong ka jing shempang hagilinti Baroh to fly u ti un pen bet ya ka linti ya jong me tiki hep ki be ye ki ba pet ya ka channel ka jongi but ki baran ha ki jeng ki sem jong phi ni ai khu Blei phi da ka jing e ha ka teng ba don bor tam ko jong try Jesus Christ but ngai ngo U Blei ba kum ne ngi yo ni ka lat ban pen sngo ha phi ya ki jing kai ki ba corona ka tien jong Blei but ka phang ka bang kwa bangin yo ban ya slok lang ha ka por ka mta ka long sapang ka jing shania ka jing U Blei ka jing shania U Blei ka ei ka ba phi perkhat aba phi yo sngo ya ka tien ka jing shania U Blei ki ba bun ki Khynnah ki la banong ba ka dika we ni ki tien hapo ka Bible habangi ong ka jing shania mars ni sngo ka tien le sikin ong ka dika tien ka ba ngi jo sngo hapo ki yeng manie ba ngi yo na ka tien jong Blei
Khot si bynta kata kadai tang ba pitep don ki khna pat kiba tang shumi nak po yang mani tang shumi na jingiaseng kila klat no ka kita ka jingshania ka jongki U Blei ti nama kata kani ka jingiaseng ka jungi ka ni ka por matanga kwa ban pen kan mau pi hadu katnu kolong ka bakora bangin shania U Blei but kum ki hap ki bi nado beng dangret nado bengi layo ki kai ki bokodor kan mau ba pin bat scam ya ki kai ki bokodor pi yo na yeng ka jong Blei na ka ktien jong Blei but kham tam kan ka phang ka ba ngi yo banya ya selok banya kran kan ka por menta sepang ka jingshania ka jung U Blei kolong ka badan kam hadu kata but ngan ong pi ba ka jingshania ka jung U Blei kamlong tang hapo yeng mani kamlong tang hapo ki Bible class kamlong tang ki jingiaseng khna ne kenma ba ka jingshania ka jing U Blei kalong man ka si ki jim jingi man ka khilmat ka jim jingi but ha ka jing em jingi kum ki khun kristan ka jingshania jing U Blei ka de balong haswa ke Baroh but ha bangi don ya ka jing mot jupur khat ka kum kata U Blei unyo ban Kyrkhu shisha yang ha ba de pi but menta ka si ngadon ka ni ka wei ka jing kai ka bangal ong pi menne kata ka jingshania ka jing U Blei Baroh habang ong ka jingshania lesie ngan kali pi habang ong ka jingshania ka ban wan ningkong ha ka jingmut ka jong pi habang ong ka jingshania U Blei ka ban wan ningkong ha ka jingmut jong perkhat jong pi tikidon sibun ke ndai ki jing perkhat nei habang ong ka jingshania lesie pila perkhat sibun hapo ka jingmut jong pi ka kita ka jingshania ndai ani tu pi pitep amba haka shisngi man ka sngi gi don shibon ke bangi haban shania tang hapo ka shisngi gi don lesid ki spa tli ke bangi haban shania but pitep am haba pikemen step mo an I nuk sai pi ki hap ki beren habangi kemen step ile chapo ying shitja pishania ai me ipa bain ai pi ki jingbam ban ai fi ta ka breakfast kaba pidei ban yo but lada imdon ime ipa lada kamlong kumta lesi pihak ban sya tangan mo de kata kalong ka wei ka bangi shania ime ipa na dudang kemen step ngila shania ime ipa bangi yo ka jingbam but apa village school kum ki hap ki berit pi pihak ban shania haki bala he lasan bakin ya lami pi school bakin beten ye pi but amtang kata abala wai school pidon kam ki mei ipa pishania ai mei ipa pishania aki bala he lasan bakin wan shaw pi na school but let's see shibo kan kasi ki ba i mei ipa ikum slam let's see pila up hang tu kanu ko nom don wan shaw pi kata ka jingshania jang pi teng kala long ear no pila shep tiang no namar ba ngishania pishania ai mei ipa bain wan shaw pi na school de kata kadong kawei kanuksa bangin sung thu ya kador jo ka jingshania ka jongi hai mei ipa ki bala he ki bala san par kum ta ter kini gilong tang khandiat e kinuksa ki baret bengila ban ai nrei mal ong phi mene hapo ka shisngi ngidon shibun ke de ki spa tli ke bangi haban shania ban nga ong phi na lor kita ki e Baroh ke ka ba don kam tam ha ka jim ka jongi kawai kalong kata ka jingshania ka jing U Blei hatu pishania ne ma U Blei kata kalong ka jingkali ka ba man wei kim ki hap ke ber wat ki balasan wat kita ki banget ki don kam man kali ya kata ka jingkali hadu ka nungi shania U Blei lene haka diga perthai ka ba start hani ka perthai ka ba bon ke bat ki ba ubaman udon la ki jong ki but thap jong u lese kapoi kapol singi kum klat ban shania U Blei namar bangila yo chibon ke Baroh na kilat ki ba lesi ki ba ngim yo i mo lesi no mo na ki boi kilat ki ba ngim shampoi perkhat lesi ngi klat no ya kata ka jingshania ka jong U Blei na ken ma ba kum ki hap ki beret ba kum ki khun ki jong Blei ka don kam yang hap hi bangin shania tali U Blei na do dang step ngidang khie habangi lechi ki school minski habangi don haki yeng ki sem ki jongi bat habangi one pais le jong ki yang bat bangi don men miet ken ma ba ni deban bu ka jingshania jong U Blei ngan mo kumangi shania ikik pa ka jingshania ka jong Blei ka de long kham khrawe kata ngan kli phi ka ni ka we ka jing kli mo balai bi pishania ai mei ipa balai pishania ha ki bala he klasan balai pishania ai mei ipa jong pi
Desi pindan shibun ki jubab nei kawai kadaw banga kwa ban bu ba preng jungi kolong kadaw malay bingi shania ime pa kadaw kolong namar ki ege Baroh ki bala mau ki kla deple nam ta ka jongi shibun ki ege Baroh ki babha ki ba ngi lai I haki por ki ba menshwa ka ege ba ime ipa la le nam ta jungi nakata kadaw ngi shania iki nakata kadaw ngi iet yaki bat ngi buram yaki menbangi dangret di maki kiba sumar yangi kiba ri yangi kiba besai yangi di jingbam kiba ngi don kam bat teng mukum ki hep kiberet habangi mot ban mare shasurok di maki kiba khang bat ban yada yangi ban kentu yangi ban hikai yangi bangim dei ban mare shasurok yok ngi man saw namar kata nishania himei pa namar ki ege Baroh ki ege baki lale bar amdang kata mo kum ki hep ki beret teng mo ki ya ki berang par ki khlong berang par si ki I ki dikhiu ki mot ban bam de imei ipa iba khang ki banong em ko tu what you bam itu amde ban bam dikhiu amde ban bam itu bajabo ide ki me ki pa ba sumar ngi namar kata nisa shania iki namar ba ki ege Baroh ki babha ki la dep le ingi menshwa na ta kadaw ta kadaw nut ka mensim jingi ka sojan ba ka so ie ki ba ka shania iki te kat no tam ka jing shania ka jong nga ka jong pi ya U Blei u ba kham khraw bani me ipa jongi u jisu long kham khraw ki ke Baroh ba u ie jingi hedu kata but dei mo u bala sumar ning kong ye me ipa bala ai ki jing start kumno ban sumar yangi badai U Blei ba ai ya ka jing Kyrkhu me ipa bekila ban besa yangi de ki jing bam ki ba de U Blei ba ai ki jing start me ipa bekila ban beten ban yalam yangi ha ta kalenti ka badai dia nama kata kumbangi ngi shania me ipa kadon kam yangi kum ki hep ki beredru bangin shania U Blei dadu ka donot Baroh ngin shania u dah kajingat ke baskam ba udon rengkat ingi walang ngimi U Blei ngimi EU jisu deki khmat kini ki jongi nrei kan ma ba U Blei udon rengkat bat phi hangno hono ba pidan hangno hono ba philaj U Blei udon rengkat ba ie ingi hedu kata bat kloi ban sumar ban yadai ngi kelentia ki jongi ki ba man la kasi dia mata ke ki bangi de ban re kemal ong phi mene ngi dian shania U Blei hak benta Baroh ki im jongi apa wan ka jing shep tieng mo Baroh ngi don mo ki jing shep tieng nadu ki hep ki beret ki don lagi jong ki jing shep tieng dengan ong epi apa wan ka jing shep tieng kumbala please dang mene abang shep tieng ngan shania ami U Blei tikolong kumju yang apa di pi ber kam tam ki hep ki beret abang shep tieng kan mau shania U Blei un yarap epi jisu un long ringkat un pensingan un yada un care epi di ki kiti beren bor ki jong u bat pin laj na ki jing men saw pin laj na ki ge Baroh ki basniu bat lesi pidon kano ka jing don kam ka babha ka ba pidon kam ha ka ji im jong pi dwai U Blei shania U Blei ula kular pan ai ke babha tam nam ta ka jing im ka jungi i wei buai na do ki ba hep ki beret hadu ki blasan nama kata kum ki khun ki jong Blei tu ai ba kan ka ktien jong Blei kan hikai ngi pat ai ka jing su thu man shania U Blei kan su thiet hapok ka donot hapok ka jingbut jeperkhat jongi ba nadu bangi dangret in shania U Blei laki wan ki ege Baroh ki jingjia ki bawan ha ka jim jongi in shania U Blei namar U Blei ula tip lupai ka babha U Blei ula dapen krek lupai ka babha nam ta ka jim ka jonga jong pi wei dia nama kata kum ki khun ki jong Blei tu ai bangin jo kan ka jingkut jengmut lingba kan ka Jingiaseng ki bangi yo mentali ma ni jing solok ki bangi yo in shania U Blei da ka donot jingi Baroh nginum shania ha ka jing shempang ka jongi nei barbor ngin shania U Blei tengan ongi pi ki don shibon ki hapok ka Bible don shibon ki bre hapok Bible ki ba shania U Blei but nadu mensha man ka por man ki por sing por fi snow ki jingi kai ki jingi tho khana spang ki break ba shania U Blei but ko ban ainu ksai pi ka baning kong kum unowa shania U Blei buat kal lo wan uslap kalau wan ka jing slay jong ko ha jing pek ka jong ule siu nong kani ko ka satap lut par khaj un sayap ndri nowa ushania U Blei buat Blei pula emu nowa ba de ka yeng jong nowa buat am tang kata ki kimi ki pa jong Moses fikan mau Moses men ba udang don lai banai udang khulong bha ki kimi ki pa jong Moses ki shania U Blei fikan mau ki kimi ki pa jong Moses fitep ki kertang ki
but la fikan mau kan long buram U Blei but kan long ka jingkar khui pi bana kwa bani tu pi ikme ki pa jong Moses ka jokhabat bot amram kini men bau Moses dang don lai panai dang khlong bha upharu lawat ban penyap iki khlong Hebrew Baroh khot ten rei kumno U Blei namar baki ne ki kme ki pa jong Moses ki shania U Blei ki pentuj Moses hapo ka sang hapo ka wa nail Dari U Blei namaru I baka dok jengki baki shania U Blei ba U Blei un plelan U Blei un Kyrkhu U Blei un pelaj yang Moses na kejingyap kumta yang Moses la pen la shemi un pok ka wa nail bat ulalong U Breu ba krau pok ka Bible bat am dang kataru mo bikin maun spang U David bot U Goliath hakajinya khun jong David bot Goliath U David ulang tahun khuna barit ndrei U shania U Blei ba U Blei ula ban yarap U ba U Blei ula ban ai ka jing start U kumno bon yele U ni Goliath U bahe U to giant U bahe ndrei U Blei maru I ka dono jong David ba shania U Blei ula yarap but David ula job ya Goliath but am dang kata Jesus Christ bu try jong apa jong pi Jesus Christ bu iet yang apa di pi men bau dang don ka perthai haba u ya gri khlau ula sharp pen shoi hau Soitan hadu mentar udang ya kumno ban pensoy wat nadu ihab iklong beret nadu ihab berupkar sang ban pensoy ban le ke basne ban le ke balong persya ime pa ndai jisu ngani tu pi bengi puli nak tiang jom lek no jisu habu don pori khlau hala pensoy u jisu la job namar balai ushania au blai ushania au kupa chung ba benang ushania hak jing hikai jong kan ke tiang jong blai ma tau jisu la job what you soitan basne ba du kata jisu la job Diklok kumju inga di pi Baroh ki hep ki beren ngila ban yo ka jing job la ngiru ngi shania au jisu la de ngi iet U Blei ban ngi shania au Blei de ka dono ngi Baroh U Blei un ai nga pi ka jing job ba ka jing Kyrkhu ka ba bon ha ka ji em jongi bola pen khre nam ta jongi do U Blei un Kyrkhu ngi lingba ini jing slok e ba khanjat but tu ai ba ka jing shania ka jing jong U Blei kan long nadu menta bi dang red but kum tangi nang san ter U Blei nang pen klanya ka jinget ka jongi nginang isu shu ki Baroh ki kamba pla ki jong Blei ka jim jongi but ba kum ki banget barabor in shania U Blei do Blei Kyrkhu nam tak borom chung amen ngai scam Baroh rangi ki paramai be khamtam he pi ki hep ki beret pilayo ka jing Kyrkhu haba pi sha score ka kdin ka jong Blei but ngai scam U Blei nai Kyrkhu pi la hakanu banta pidan haki yeng ki sem ki jong pi haki jing puli ki jong pi but U Blei nang Kyrkhu pi ka jing em ka man lang ka sngi but hak ba pon wai no ini ki jing seng ki jong i ina walang kan ki jing rai ka ba shispa arpusan but lakut ka jing rai nga sobaban khot ya I Elisa Grace melim long ba in ai hangi ya ka jing rai try O shagi Khynnah tesni wat kang yaki O shagi Khynnah tesni wat ken wan hanga namar joki long kahima joki be namar joki long kahima joki be Tung ya buat kiti kum nia bat nya drai lang ya ka jing drai utrai kuk pa jongi uba ha benang long ba khuat ka teng jong mia wan kai ma jong mia long ka man jong mia ha kendo kum ba ha benang tu aya ha ni menta ka jing bam jongi ka ba hala ka sni tu ma ru ya ni ya ki ring kang jongi kum ba ni ru ni ma ya ki ba le sni ya ni tu wat ya lam ya ni shaka jingpen shai ru en rei tu ma ya ni na ka bas ni na ba ka jong mi long kai ma bat ka buram ru ala kerta amen